Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man. Ka ïew pynïnam ïa ki mar rep kaba la pynlong da ka Hill Farmers Union ha Sonidan ka la long kaba shongshit shisha, namar ha katei ka sngi ki nongrep na bun tylli ki shnong jong katei ka thaiñ ki la wan ïashim bynta bad ruh ki la wanrah ïa ka jingthung jingtep kaba ki rep ki riang. La pynshngaiñ ïa katei ka sngi da ka jingdon u Bah Banteidor Lyngdoh, Myntri ka kam rep hapoh ka sorkar jylla, u Dasakhiatbha Lamare, MLA Mawhati, bad ruh Myntri sorkar jylla, u Bah Charles Marngar, MDC Mawhati, u Bah Commander Shangpliang, President ka HFU, u Dr. Brimley W. Lyngdoh, Senior Advisor ka HFU, ki rangbah shnong, ki officer na ki tnat treikam bapher bapher, lem bad bun ngut ki riew rangbah jong katei ka thaiñ. Lyngba katei ka sngi pynïnam ïa ki mar rep, la ïohi ba ki paidbah jong katei ka thaiñ ki la ïashim bynta shitrhem ban wan pynïnam ki mar rep kaba ki la rep la riang, bad haba la kut katei ka program la pynlong ïa ka jingsam khusnam sha kito ki nongrep kiba don ïa ki mar rep kiba kham pher bad kiba kham heh, haba ïanujor bad kiwei pat ki jingthung. Don kine ki seng kiba plie lad plie lynti kaba ngi lah ban ïakynduh lang kumne. Nga sngewkmen naduh ba nga shimti kum minister bad kine ki seng nongrep kiba pher bapher, nga ïaleh katba lah ban pynjan ban ïakynduh ïa ki na ka por sha ka por ba kin ïoh ban rung ha ki department ki jong ngi ha man ki district bad khamtam hapoh directorate hangtei hapoh Shillong ka main office. Leit ban ïakynduh ïa ki officer, kren na ka bynta ka jingdonkam ki nongrep, to ïatrei lang. Nga sngewkmen ba u president mynne jong ka HFU kren ïa ka jingshisha. Nga shait ong, lada phi ong ba ngin ïatrei lang, pynduh ïa ka jingkynthoh. To ngin ïapyrshang lang. Lada ka sorkar kam leh ei halor kita, kynthoh kren katba mon mei lei. Hynrei nga ong ïa phi, phi hap ban ïathuh ïa ka jingshisha. Phi hap ban ïathuh ïa ka jingeh ba ki nongrep jong ngi ki ïakynduh. Na ka liang ka jong nga nga ong ïa phi, naduh ka sngi kaba kine ki seng nongrep ki jong ngi, na ka liang ka HFU, haba ka wan ban ai ïa ka invitation letter sha nga na ka bynta kane ka sngi, nga da kwah ban wan khnang ban ïuh kjat ha kane ka shnong ka ïing ka jong phi. Namar nga kwah ban ïohi ban ïakynduh bad phi markhmat. Ym dei tang ban shong napoh secretariat. Ngan ong ba u nongrep u jynjar shapoh Sonidan. Ngan shu peit lyngba ki jingthoh. Ka dei ne ym dei ba ngan ïakynduh bad phi markhmat kumne? Ne phi kwah ban ïohi tang ba don napoh secretariat eh? Nga ong ïa phi, kumba la kren da kiwei ki rangbah shakhmat, baroh ki ong ngi dei khun nongrep, baroh ngi dei ki nongrep. Katno ne lei u minister u dei nongrep? Ha? Nga ngan ïathuh ïa phi, nga mihkhmat na ka constituency kaba ngan ong noh, 99% ki dei ki nongrep suda. Nga sngewthuh bha ïa ka jingeh jong ki nongrep. Te phi shane ruh nga trai ka Mawhati constituency nga lah ban ong noh, 95 lane 96% ki dei ki nongrep suda. Na ïoh kham palat ïa kata ne MLA, MDC. 99 ki ong shane ki nongrep suda. Te dei na kata ka daw nga ong ïa phi, kaba kongsan ka dei ka jingkynduh markhmat kumne. Ba phi ruh phin ithuh, ba phi ruh phin sngewtrai. Ym dei ban tieng. La long MLA, la long minister, ym nud kren shuh em. Phi don hok ban pan ïa la ka jong ka hok na ngi ki nongsynshar. La buh beit buh ryntih ïa kata. Phi don hok ban ïoh ïa la ki jong ki hok, ki skim kiba pher bapher. Hynrei phi donkam pat tang kawei. Kata ka dei ka jingïatreilang bad ki riew rangbah lane ki seng lane ki shnong jong ki nongrep kiba don sha kane ka thaiñ. Te na ka liang ka jong nga nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa phi. Ka seng ka jong phi nga ngeit skhem lyngba ka jingïalam jong phi ki nongïalam ba phi nang lah ban ïaid shakhmat. Ym dei tang shane sha Ri Bhoi District, ha baroh kawei ka jylla ka jong ngi. Khnang ba ki nongrep shisha kin dei kiba bit kiba biang, kiba lah shisha ban tei la ka jong ka ïing kaba biang nadong shadong. Ym dei shuh kumba nga ju ong na ka por sha ka por ba u nongrep u dei uta u nongrep uba ong katba nang rep nang syrjat. Katba nang rep nang serdep. Katba nang puh nang duh. Kata ngi kwah nga ong ïa phi ban rat nyngkong ïa kine kiei kiei. Tang ba kam dei kaba ngi ong ba tang shi miet la lah ban leh lut. Tang shi bnai, tang ar bnai la lah ban leh lut. Kan shim por da ki snem. Hynrei ngi donkam kumba la kren da kine ki rangbah shakhmat ka jingïatreilang. Dei na kata ka daw hangne nga sngewkmen ban ong ba na ka liang ki department kiba pher bapher, ki officer ki don lang ryngkat hangne. Sericulture department ki don lang ki officer, agriculture, horticulture, bad kumjuh na ka liang fisheries, ngi don lang hangne baroh. Namar kumba ong kito ki nongrwai mynne, ban ai ban hikai lem ïa ngi na ka bynta kumno ngin nang kham tip ïa ka rat ka riang. Dei na kata ka daw nga shait kren na kawei ka por sha kawei ka por haba don kum kine ki jingïalang ba ïa u nongrep u jong ngi, shuwa ba phin ai jingïarap, sngewbha ai jinghikai shuwa. Pynsngewthuh shuwa ba kan ym long lehnohei. Hynrei kumba ngi i mynta, ka dei ka jinglah jong phi na lade. Sim ba ki nang ïa ïatrei, ba ki nang lum ïa ki nongrep. Ka thong jong ka Hills Farmer Union ka long ban pynïatylli. Ka thong jong ka Hills Farmer Union ka long ba ngin ai jinghikai. Ka thong jong ka Hills Farmer Union ka long ba ki nongrep kin tip ïa la ki jong ki hok ki jong ki. Ngi ïakren shaphang ka ot kilo, ngi ïakren shaphang ki jingeh bapher bapher. Ka don tang kawei ka lynti, bad kata ka dei ka jingïatylli. Lada ngi kum ki nongrep ngi wanrah ïa ka jingïatylli ryntih, ym tang ki nongkhaïi ki ban sngap ïa ngi ba ha ka jing ba kin ym ot kilo shuh, hynrei wat ka sorkar ruh kan sngap ïa ngi. Lada ngi kylli ïa u sying kum ka nuksa, na Sonidan katno shi kilo, kin ong 50 tyngka. Lada ngi Kam da don than ka jingïadei bad ngi hadien ba ka sorkar India ka la pass ïa ki lai tylli ki bill kiba la long aiñ mynta, Farmers Act. Nga la rah ha District Council ban ïakren bad na ka liang EM in charge ïa ka rep ka riang, ïa ka market, i la kular ban shim khia ïa kane bad ba ka District Council ruh kan don la ka jong ka act. Ngam ju lah ban klet mynta u snem. Ha kawei ka sngi katba nga don ha office ha District Council, kynsan kynsan nga la ïoh ka phone call na ki nongrep synsar. Ha kaba mynshuwa i minister jong ngi la dep ban pynbna, u synsar um dei shuh u mar rep khlaw, u la dei u mar rep, um dei shuh u forest products lane u mar khlaw, u la dei noh u mar rep. Ha katu ka sngi nga kynmaw ba na ka liang jong ka District Council ki pyrshang ban ot TP. Bran bran nga mareh ha Mecofed ban ïakynduh ïa ki nongkhaïi synsar. Bad tang shi sngi ngi sngew ban ai khublei ïa i minister, i la pynbeit ïa ka kam. Ai ka jingthap kti na i minister ba don burom jong ngi. Kaba ngi lah ban ong kiba ngim pat ju ïohi ha kine ki snem kiba la dep. Ka jingpynkhreh na ka bynta ki nongrep, ka jingpynkhreh na ka bynta ki nongrep kiba dei ki briew kiba don bynta ha kaban ai ïa ka jingbam jingdih ïa ngi, khamtam kiba don shapoh sor Shillong. Kumba ong i doktor mynne mo, ki nongrep ki dei ki boss. Nga sngew ban ong ba katu ka jingong i doktor ka dei kaba 100 na ka 100%. Balei? Namar ba lada ym don u nongrep, ngi kiba trei sorkar, ngi ki MLA, ngi ki MDC, ngin ym ïoh ban bam kano kano ruh. Lada dei u nongrep napoh Sonidan, lada dei u nongrep napoh nangno nangno ruh, ki dei ma phi kiba rep, kiba trei shitom miet bad sngi, ba ngin ïoh ban bam ïa u khaw, ba ngin ïoh ban bam ki jhur ki jhep, ba ngin ïoh ban bam kino kino ki jingbam kiba pynim ïa ngi hangne hapoh sla pyrthei. Shen u dei u nongrep ha ka state, balei budget ba dei kata kata? Dei ban heh kai mar shiteng. Mar shiteng ka budget ka dei ban poi sha ka agriculture department. Khnang ban ïarap ïa ki nongrep ha ka jylla jong ngi. Kata dei ban kong. Nangta ki baroh ha kine ki thied jong ngi, lynti jong ngi, dei ban shna, dei ban pynbeit, nga buh ka jingkyntu ha u nongïalam jong ngi, u MLA ba dei la ka dei ka ban pynbha ïa ki surok. Namar khlem ki surok ba biang, ngi duh noh ma ngi ki nongrep. Nga ruh nga dei khun u nongrep, naduh kti por ba ïakhih u Bah Bun Lyngdoh, 1987. Nga leit skul hapoh Saint Albans, ba u James, u Conrad. Baroh shi snem ngi kham ïoh long class, ba ïakhih u Bah Bun Lyngdoh, president jong KSU ka por. Namar hapoh Mawlai la bun ba u Mama Dkhar ba control ïa ki jaka, ïa ki ïew ki hat jong ngi hapoh Mawlai. Ki khyrdon ki bun bha ba ri dud, hynrei ba ïakhih u Bun, La phet dot ka dkhar. Wan ai u shabi, wan ai i pa, ong babu ye lo, hamare gaay ko dekh lo. Naduh tu ka por i pa i la long kylla cowboy mo, nongri masi. Te nga ruh hynrei kam dud man step sha skul. Leh ai dud to, nga pan pisa na i pa, long me hynrei kam dud, leh ai dud man step. Naduh class 7, class 8, class 9, class 10, PU, first year, second year. Leh ai dud, kamai, nga tip nangto kumno ka ri masi, kam dei kaba suk. Masi, kata ki sniang ruh, sniang ruh kumjuh. Te kita ki dei ki thong jingpynrap, kumno ban ïoh ki jinghikai ba biang, kumno ban pynkiew. Ka dud leh ka dei kawei kaba donkam ha ki.